Ka Rainbow of Sound Music Academy kaba don ha ka shnong Mawbri, Ri Bhoi District, ka music school kaba ju pynlong shisien shi taïew ha Little Flower Higher Secondary School, Mawbri. Ha ka sngi Saitjaiñ naduh 10 baje mynstep haduh 4 baje janmiet. Ka pdiang sngewbha ïa phi baroh ki khynnah kiba naduh 7 snem shaneng, ïa ki samla, ïa phi ruh baroh ki longkmie longkpa kiba kwah ban ïoh ïa ka jinghikai jingnang shaphang ka music. Ha kane ka music school don shibun ki jinghikai kum ka guitar, keyboard, duitara, ka bom, ka ksing, ka drum, Indian vocal, Western vocal bad Khasi vocal. Kane ka music school ka ju pynïaid ruh ïa ki street performance bad ki concert ha man la u snem. Kum ka dak ka jingai jingshlur ïa ki khynnah kiba wan pule ha kane ka music school. Te paralok baroh, wat nym pynslem, wan ban shim ïa ka admission ha kane ka music school. Syaid noh, ynda u la syaid ka mut ba um khie im na kaba u la lait ban ïap. Hynrei phi sngewsih, uta u rangbah, haba u la ïohi uta u briew, u la ïohi ba uta u bseiñ u la khie, u la sdang ban khie, u la ïohi ba u la sdang ban khie im, u la lait na ka jingïap. Bapli u la phuh samrkhie da ka jingkmen, namar balei ba u la pyllait im ïa uta u bseiñ. Ynda u la leit hajan, hangta ha dpei ban syaid ding lang noh ïa lade ha ka jingkhriat, phi sngewsih, uta u bseiñ u la ai jnuk na ka kti. Ïa u nongpynim ba la pyllait im, u puh kylla uta u bseiñ, ynda la puh uta u, ynda la shah puh uta u briew, u kylla mali u ïap khram. Te kine ki National Party ruh kim don jingïapher bad une u bseiñ. Ha ka por ba ngi dang long MDC ma ngi, phi kynmaw ne em, ha ka por ba ka jylla jong ngi la synshar da ka party Congress, ha ka jingïalam jong Dr. Mukul Sangma, mano ba ai bor ïa ki, mano ba jied ïa kine ki party Congress ba kin leit ban synshar hapoh ka sorkar jylla? Hei ma nga ma phi. Hynrei phi sngewsih, ynda ngi la ai bor ïa ki, ngi la pynkup bor ïa ki, kaei kaba jia pat ïa ka jaitbynriew jong ngi? Ha kato ka por la kynjah ka shnong ka thaw, la i kumba la long thik kum ha ka por corona, la mih lut ki paidbah na ka shnong ka thaw. Balei? Ba la tieng palat ïoh ba ka bor ka iktiar jong u rangbah shnong ka la shah kdiah. La mih paidbah ban leit sha madan Polo, ban leit sha kata ka dorbar bah ka Bri Hynñiewtrep, ban pyrshah ïa kaei ka jingthmu jong ka sorkar Congress ban pynduh noh ïa ka bor jong ki rangbah shnong. Mano ba ai bor ïa u Dr. Mukul Sangma, mano ba ai bor ïa ka sorkar Congress ha kato ka por ban synshar, lada ngim dei ma nga ma phi? Hynrei da la ai bor, u ñion kylla ïa ngi, um la dei kumta u bseiñ. Namar kata ka daw paidbah, ha kane ka por ngi dei ban kyndit briew, ngi dei ban klet. Ngim dei shuh ban kynmaw hangne hapoh ka dong ka thaiñ jong ngi ïa kine ki National Party. Ngi dei ban delete noh ïa ka kyrteng jong ki National Party. To tip ba kane ka sorkar NPP, aïu ka la leh na bynta jong ngi, kup shiliang sem shiliang. Kaba bun hi, balei ka mih ka kyntien high level? Balei ka mih ka kyntien high level? Lada leh ma ki te long beit, da leh ma nga ma phi kup shiliang te ym long re. Kit te u ïong ma ki da spah trok shimiet ruh long, da mih madan ba da kit ma ngi tang ti tang u mawria, ti tang u maw ban rah ban shna ïing ruh ym long. Namar kata ka daw paidbah, ha kane ka por ka dei ka por kaba ngi sa tang katto katne sngi, ka dei ka por ba ngin wanrah noh ïa ka jingkylla jong kane ka synshar khadar. Khamtam lei lei hangtei hapoh ka dorbar shna aiñ riti ka jong ngi hapoh ka District Council. Ngi donkam, ba ngi donkam ïa u briew uba lah ban ai ka jingshakri, ym tang na bynta ban leit ban thaw aiñ, ban ai ka jingshakri ruh na ka bynta u kup shiliang u sem shiliang. Ngi donkam na ka bynta u paidbah ba mad ïa ka jingeh, khamtam lei lei ma ngi u nongshong shnong jong ka shnong shane shapoh Ri Bhoi jong ngi, ki paidbah nongshong shnong hapoh Ri Bhoi jong ngi, na ka 100 percent, 99.5 percent ki dei hi kiba nang ap, kiba nang khmih lynti na ka rep ka riang. Lada mynta ka biang ka dor jong u sying, ka biang ka dor jong u synsar, ma ngi ki nongrep ngi phuh samrkhie. Hynrei bunsien hi ki mar rep ki ju shah shim kabu ha kiwei pat ki middleman, ki ju shah shim kabu ha kaba ïadei bad ka dor ka mur jong ki mar rep. Bunsien ka dor kam ju neh ïa ka dor kaba heh, bunsien ka hiar beit ka dor. Namar kata ka daw nga ong, lada shu buh mynta, lada ka hiar dor ka san u mar rep, kaei kaban jia ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, ngi kiba khmih lynti na ka rep ka riang? Hynrei lada ym don sa u nongmihkhmat uban ïarap ban plie lad plie lynti, ban ïarap lem na ka bynta ka jong ki, shano ngin ïaleit phai? Kumba kiwei ki party, ngim don bai dawai, ngim don bai skul, ngim don bai girls school. Hynrei nga ong ïa phi, lada don u briew ba don ka mynsiem ban ïarap, ngim dei ban pynmih ïa kata. Lada don 10 tyngka ruh, haba i ba ki paidbah ki bat ka jingeh, dei ban ai beit. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ki paidbah, bun ha kine ki sngi kiba la leit, ki la mad ïa ka jingshah shet shukor, ki la mad ka jingshah shet kylla. Ha kine ki snem kiba la leit, ha kine ki term kiba la leit, ki paidbah jong ngi ki la shah shet kylla ha ka spah ka phew jong no re jong no. Kaba ar ki la shah shet kylla sa ha ka ktien jali jaum, ha ki sympa symphon. Bad kaba lai mynta, la kynthni, la hap sha um ïap jyllop. Dei ne? Balei nga ong ïa phi kumta? Namar ba bun ki paidbah tang shu ïohsngew ïa itu i jingrwai tong deng tong na, ym tip briew shuh. Hynrei ynda la dep pynleh katu, kane ka jingrwai tong deng tong na kam ïapher bad ka jingrwai bun ïem. Namar ka bun ïem ngi sei tang shisien shisnem te por Christmas. Dei ne em? Haba ong shen tem jingrwai bun ïem mynta sngewtynnat. Ynda ka sngewtynnat, hynrei tang ka por Christmas ban ïoh ïa shad. Ine i jingrwai ruh i kut tang ha por election. Da lep election la ïaid biang kajuh te ngi. Hynrei da kynmaw pat, lada shu buh mynta um don pat uta u nongmihkhmat uban don ha syndah jong phi, ka don jingma pat na ka bynta ka lawei ka pateng jong ka jaitbynriew ka jong nga ka jong phi. Namar kata ka daw nga ong ïa phi paidbah, nga wer ïa phi ba ngim dei ban ngop ïa kum kine kiei kiei baroh. Ngi dei ban kyntiew bynriew ïa kaei kaba nga la leh, shim ïa kata. Hooid, kum ka jinglong briew, lehse ka lah ban don ka tam ka duna, hynrei ngim dei ban ïathuh ïa kata. Klet ïa kaba la leh, bad mynta ngin ïa ai ka jingshakri kaba kham pura na ka bynta ka paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawhati constituency bad kumjuh jong ka jaitbynriew jong ngi baroh kawei. Lada ngim leh kum ïa kita, ka don kaei kaei ka jingma. Namar nga ïohi mynta, lehse kumba ong i Bah Ardent mo, kata ka jingai jait kpa, ka jingai jait kmie, ka shong ha ka jingïasuk jong ngi arngut. Hynrei nga ong ym dei kumta. Ka jingïasuk jong arngut ka dei tang ha ka jingïeit. Dei ne em? Tang ka jingïeit ngi lah ban ong arngut. Hynrei ban ong ban ïa ai jait kpa te nga te ong, hap ban tip da ka kur ka jait, hap ban tip da ka riti ka dustur ka jong ngi. Namar ba tieng lashai, ïa i mei ïeit hap ong mei kha. Ïa i mei kha hap ong mei ïeit. Long seh kumta. Te namar kata ka daw kum ki paidbah kiba ïeit, kum ki longkmie khamtam lei lei kiba bat ïa ka jait ka thong, ki dei ban shim ba kane ka dei ka jingma kaba khraw ïa ka lawei ka pateng kaba sa wan lada ngi bakla ban ha kane ka jingïa ai jait.